Jingrwai hau Chris kebangi Jingrwai ngam ngole ran ban playu try kadi Jingrwai blat hau do Isaac Watts balakai Isaac Watts haka snem khat hendrus pa nyupsau ude pastor ujutho iki poetry ujutho ru iki hymns bal uju peran kami iki hymns ki jong u haka ba kapor ba ukran iki saman ki jong u ulatho komba hendrus pa tali ki hymns ulatho haka jing im ki jong u kidan Katto Katne ki bakhampau ki bangi baro ngiju yo sngewbha Katto Jingrwai ka ba mentan ka banga laong ipi ngam ngol eran ban playu try batru ya Katto Jingrwai Christmas ka bangi ngiju yestuna ban rwai ka bang sngewbha perthei ngam tip kai ka papelong yunu nong thau yunu nong tho ni Jingrwai bon thau ni Jingrwai henre nganget kawe kadina mabulamat ya kata ka jing iet ka jong blei ulamat ka jing ai ka jong tra jisu nakata ka daw unsa tho ka ni Jingrwai ngam datip bahaya ka jing thu khana slendat jong ni ka Jingrwai henry kidan pada ka jing thu khana pada lingba jong ni ka Jingrwai bun ba kiyo ka jing kerkhu kawai ni kita ka bayo ka jing kerkhu ka dei ka Fanny Crosby kani ka di kanong thau ki hymns ki ba bun ba hakawi ka sngi ka lech kani ka Jingiaseng Revival House nam khat praspa san phuwei hang ta ke lerwai kani ke Jingrwai ke bong ham ngole ran man playu try ubala map yanga hakata ka sngi ladon ka chaka jingkta ka ba phla ka jong mensim ka jong blei ya kani ka Fanny Crosby kala duai bat kala IT ya la ka jong ka jing im show tra jisu hakata ka sngi bat hadin nang ta kala long dakawai pat ka brio ka jing im jong ka la pentamai bat ka Fanny Crosby kala long kanong thau Jingrwai bat kala thau shibun ki hymns bat kala thau prahajar tali ki hymns tang man sujer khendiat Katto Katne tali ki hymns jongka bakala thau kawai ni kita kadai ngasong scam jisu ulong jonga kadai na ka KHB ha ka KHB jong iru kadon ka Jingrwai ka balai spa pra bat kawai ka Jingrwai ka baong ringkham hajan kani rublat hau da ka Fanny Crosby ka bangila man syam na ka KHB ka Khasi Hymn Book jongi ka number Jingrwai ka balai spa ar kani baro kaja deling ba usyakri ublei Isaac Watts ubalat hau kani ka Jingrwai ngam ngole ran man playu try baling ba kani ka Jingrwai kala kata ya kani ka Fanny Crosby bat kala IT show try bat lingba jong kapat bon ba ki brio ki layo mat ya ka jing penem namar lingba ka jing mat jong ka ya ka ni ka jing penem haba kayo sngoy ni ka Jingrwai kayo ban mat ka jing penem no tra jisu bat kala nang thau susu ki Jingrwai ban yat hu ya ka khubor ka babhas ki wei bat bon ba ki la phai shu tra jisu lingba jong ka ba la long sya ka jing kerkhu iki ba bon ba tenganget ba mapi iwi peweru lingba kani ka Jingrwai ngi Jingrwai man kapor haki mani ki jongi nganget ba ublei ulakta ya phiru kumjo bar ulakta ya ngaro kumjo bat ka Jingrwai ka ongkum ngam skole ran ban playu try ubala map ya nga ban buram ya ka tien bu ai ba ya ka ding puna how Chris ngalalat nya ka pop bat ka jingkit jong apar kala du haka ding pna ngala yeng ngala job te bynta ngan komen junam show kani kani Jingrwai ka bang hau Chris ngala lat na kapop ngila lat sisa na kapop di tang hau tra jisu bala man pelat yangi na kapop bad kani kapor ngakwa bangan ruai kani Jingrwai apeng jong pi bat ngakwa piru penyesim bynta lang ban ruai lang bat nga ban ruai na do ka do nut ka jong pi badong sisa hame atrai ngalalat sisa kapop ka jong ngalalat de ma metra jisu bala pelat ya kata paro nginyarwai kum ka jing mani yo kani kapor yang nyeri benyarwai lang yang Jingrwai ngam ngole ran ban playu try ruai na do ka do nut ka jong pi kani kapor
ngam snow le ra ban playu try ubalamap yanga ban buram ya kaktin buai badya gading puna ha ukris ngalalat nakapop bat ka jingkit jong apar kalado ha kading puna ngalayeng ngalajop timen tangan ko men junam shu Sutrai nga itu pa haunga sya biaru bonom penle rankum yanga baker menskem ha ukris ngalalat nakapop bat ka jingkit jong apar kalado ha kading puna ngalayeng ngalajop timen tangan ko men junam shu kaket kaktin kaskem ya kaba lasmai tinggalangit bangat omrem hakasngi jong utrai ha ukris ngalalat nakapop bat ka jingkit jong apar kalado ha kading puna ngalayeng ngalajop timen tangan ku men junam shu Utrai unta yang unong hakmat jong lupa bahakasa lengan yoshong haying lakre yang ha ukris ngalalat nakapop bat ka jingkit jong apar kalado ha kading puna ngalayeng ngalajop timen tangan ko men junam shu Bendeng ila debi keren shafangka tu kanong tau Jingrwai ka kyrteng ka Fanny Crosby. Bat kumnu kala IT la ka jong ka jingim show tra Jisu. Bat mentang akwa banyak keren shafang jong kahi. Bat ya ki Jingrwai ka tau. Hakapor ba ka Fanny Crosby kadang don riu tayo. Akwa banyak tu kendiat ya jing tu khana shafang jong ka. Nado ba kadang red. Hakapor ba ka Fanny Crosby kadang don riu tayo hadin balakhai ka. Ki kimi ki pa jong ka kila yo bat kila sngotu kila itu bakani ka Fanny Crosby kadon ka jing thut hagi khamat jongka
Tiuni doktor ubajudan marjan bat ki bagi julet man kapor shau dan kanunu gajing shitom umdan hata kacaka kabidon mau ham ulet jinglet te kilaya kendu pada yau wai ubriu ta pada ukam ila dia budi doktor bat kila pak sumar iki khamat jongka hauta bat hot kata kajing berngut hak tegi khamat kelas tang banja hari kata ka kenja ka balik ke badan haki khamat kelas tang ban pau haki khamat jongka Fanny Crosby bat Katto Katne benai kata ka kendong ka ban Henry tayo ka Fanny Crosby kamla ban yu isu ikinu kitiar wat ki babu hajan jongka haru kami isu kani ka Fanny Crosby kampat dei ka ba lama la sendon bat layat hu ba nadu kata kapor bat hadu ki sngi jong jinglong temen jong karu hot kamla ban yu i bahashu kam yu i Henry kadang la ban yu i pada kindiat ya ka jingdom ba jing sha kadang la ban penya pher ya kata te hapdeng kani ka jing ya kendu jong ka ya gini ki ai ka Fanny Crosby kala thau ya ka Jingrwai ka Jingrwai ka bangi barok ngianang ka Jingrwai ka boong silenter bat lunong penem ka persang ban pen sngau ya ka jing shaman sim jong ka shaphang ka jing yai don ringkat ublei lingba kata ka Jingrwai kumbang ala yathu ipi mene ka Fanny Crosby ka di kanong thau Jingrwai kala thau do prajar lagi hymns bat silenter bat lunong penem ka di ka wei ni hymns ka kala thau bat lingba kani ka jing mala jong ka kala sung thu ba kadai ka jing penyat bed penyat renti ka jong ublei ka sung thu ba ublei usha ai kini ki ba kenja kangai penban ba kadai ka jing ai ka jong trai ka bakala ban yu i ki ba kenja men sim hoi ki kenja do kam yu i shu kam la ban i ba handai ka yu i ki balong ki ba kenja men sim ban kham la shu ban pelet jingmut sha ublei ban yai don ringkat bat uman kapor ban yai bat uman kapor kalanang penjanai penban kalanang kyrpang penban ya ka ban syakri ublei lingba ki Jingrwai ki jongka lingba ki jing thau Jingrwai ki jongka ko ong kumno ka Fanny Crosby ka ong kumno don ki break ki ong o de na kadaw jong tu doktor bakal salong matla kumni bakal salong kumni ka salong kumtai hari ko ong kumno wanlam keno yo doktor kalau ngatrai ulayap menta lada jin ba udang don menta ngan jin la let ban ya kandu yu ban ai khublei yu ban sngu yu ya ka e ga bula le nam ta jonga bat ki baro ki jing penyat ki jong blei bat nganget ba ublei udan ka jing themu ya ka jing em jonga na kata kadaw kan sa thau ki jing roi ka bong silenter ba lunong pen em bat ki kintin ki babut ki omno ngas ngau suk ngas shem sngewbha lingba jing e linti bakhem ka habanya lingba ki jing e kilinti ki bakhem ialam uker uda ialam mo wat hapeng kata ka jing matla ka jongka hata ka jing bamyu i bhashu jongka kita ki khmat jongka kamla ban isu handai ialam uker uda utrai jing suk jongka beneng bayai shlei de hangni bangayo mat feeling ba kani ka jing ya lenti jongka kayo mat ya kata ka beneng ka bayai shlei ngatip bhangam khuslai e ringkat bat jisu kenrat nganom khuslai wat kini kijing e kiwan ringkat bau jisu kenrat ngan yat be bau jisu bat nang tu kasawan be yang kitu dekot ki bakaren lenter lenti bon kijing ma bat lunong pen em ngayat tang mo ulok basisha hapeng ki eryong bonjat si bon kijing e kijing ele ang niru ki eryong bonjat laki kijat bat hat kim kershan kamen semru kasungsliang de ma uban lambantan hadu bandalat siliang kata di kijing shania kajong ka Fanny Crosby habakat haw ni jirwai kada shania teli shisha haublei bat kada khot ka balai ka khaduk omno silenter jing em baro phar o katno jing et baslei jing jat hat yang ukular ha ka yeng shongne shatai bat hang ni ka sungthu bakan ni ka jaka kan ka perthai ka bakem kade ka yeng besar bat kade ka jaka ka batang sipor bat
ublei ulapan kre ya kata ka yeng kaba ngila ban shong ne sti sidrong bat ka feni crossbeer ka sung thu ya kata ba ublei ulapan kre nam ta jongkat nang kata ka daw kam sngo khuslai hang ta ha ki jan ba pernai ko ong ni ka jingruai bat jingkmen shi ki arta ba ka long ka jingkmen shi sha hadin bangi di ban let nyona ni ka perthai hadin ba ka maka ka di ban let nyona ni ka perthai ha ka jingkmen shi ki arta ba kan long tangya kani nganyai riwai lenter bat nganyai sa tikani ka jingruai ka bathau kani ka feni crossby kani ka jingruai bangi baro ngianang bat nginda pet bah mentai kani ka jingruai ngakwa epi bah ba pishong tu ki jaka ngakwa epi penda puli bahai kini ya kani ka jingruai da puli shwa pa penruai bat pen pet bahaya kini ki kentien jingruai kanu kalong ka basngu thiang baka feni crossby ka da shania teli hoblei bat ngakwa epi ru ki bapet ya kani ka programa kani ka por ba phiru pensiania teli hoblei wada preng gijing ele ru wat num khuslai ya be bautra jisu namar ka bakut ani thu ipi ngi ha ban let ni ka perthai bat ngin let nyang ne na perthai ban im bautra shidu ki babam jukut ha preng ka jingsok bat ka jingkemen ka babam jukut kanu kolong ka basung tunat bangin yo ai kata ban kwa ipi pen khre gi download gi jong phi wat ha preng gijing ele ru Jingrwai kani Jingrwai kana bu blei una kata si saya pi ublei unda wan hatu ka jaka ka bapishong bala da pidan preng gijing leru un kata mentai pi ka bangin ngrwai kani Jingrwai to ngi le Jingrwai kani Jingrwai kani ka por Shilenter patlu nong penim ngasno su ngashim sngewbha ling baji elenti bakim ialam uker uda jingsuk jong kapling bayai shlei dehang ni bangayo mat ngatibha ngam khuslai ringkat bat jisu kenrat ngatibha ngam khuslai ringkat bat jisu Tangya ka ningan yai
Kaluwiza State nadu bakadang red kadon kita ka jingkhot ya ka syaka kam mission kwa banlong missionary lakha ya ka hapo Dover England bat kalapryang yu try Jisu hakapor kabakadang don kendai snem bat kalalet syapo United States ha usnem kat praspa nyopuway kalalet banyadon benta hakaway na kijingalang kabaki ong ka kam meeting hapo Ohio hangta kala IT met bat mensim syaka kam mission kala syong kurim hakasnem kat praspa nyopusan bat maka ba ulok jongka umusta state kiladon yakakun kibaki ay kyrteng kalili ti habakani kakun kata kalili kaladap south nem ka arta kilili ka shwe ka beach kabaki khot ka Long Island Sound hapo New York kat bakiring ya bam jasngi hata kapor kilayo sngu kunsan kata kajing perta ka bong yarap bat kilayo I yawe khna ubalajan ngam jelop kata kapor Mr. State ulalet syakata ka syakata ka duriaw dakajing temu banyarap yu tau khna hari hakapor ka ulet banyarap yu tau khna ula syatan penban utau Mr. State ubalik banyarap yu tau khna ula yakun banyarap yu Henry utau khna utan penban yu bat ungam jelop lang bat kaluwiza bat ka khun jong ka kalili kilayo I da ka khamat jong ki kimla banyarap bat kilayo I yaw tau ulok jong kata kaluwiza bat ukupa jong kata kalili ba ulangam jelap bat utau khana bat akum kata kapor nganget bangas nguthu bakan mi bet ka jingkeli balay baka jakom ni bat ngi baro ru ladang ngi jakom kumbaja kan ni kaluwiza ngatrai ngi ngin yak keli jingkeli yo blay balay baka jakom ni Henry habakum kata kapor lami ka Jingrwai naka kabaong katno thiang bansyanya hau Jisu kali ka Jingrwai bangi baro ngi juyarwai bat ngi juyanang ba bat ngani tu ipi hadin Katto Katne snem balawan kani ka jingja ka basong si hakayeng jong kaluwiza bat kalili shikme shikhun kile let chapo South Africa hangta kaluwiza kala trey kum ka missionary khatsan snem bat kala shong kurimbiang bat Robert Woodhouse ubadey na kashnong na po South Africa Hray nakadaw ka jing bam klan ka jongka kalalit pai biang sipo United States House nem kat praspa kandai pusan ulok jongka udi pastor ba ula syakri hakabalang Methodist ha kita kisnem hadu usnem kat kandai spa kakhun jongki kalili kala syongkurim house nem kat kandai spa khatway hadin begalalit pai sya Afrika kaluwiza kala syong thatno nakakam namar kajingkot jingkya jongka kam dakhlan bahasyo kalili kadang nyai beteng bantrei bun kisnem kaluwiza kakami jongka namar bala ban pala kajing shitam kala khlatno nakani ka perthai house nem khat khandai spa khat nyo bat hadin kajingyap jongka layo lumi kajingtip baki Kristan hapo kata kecaka hapo South Rhodesia kilayay beteng ban ruay ka hymns kalili kadang yay beteng ban tribun kisnem kaluwiza ka kami jongka kalaklatno hadin bala ban ka jing shitam ka house nem khat kandai spa kanyo bat hadin ka jingyap ka jongka layo lum jingtip baki Kristan keleng kilayay beteng ban ruay ya kani ka him ka baka thaw maka katno thiang bansyanya
hau Jisu. Bat kani di kahim ke bas ngau tenat hadu kata-kata. Ke bas syaman sim hadu kata-kata. Kat bangin man kapor bangirwai kani ke Jingrwai. Kakta si sayangi. Kajing syanya kajong ka hau tra Jisu. Hadu bakut kajing em jong ka. Wat hapadeng kajing shim kajing kajing le babun ru. Nganget ka ai ya kajing suk ya ka bok mensim jong ka. Ka perthai ka bangim kadai kajing ai lenti. Henry la ding inang ban syanya hau tra ngani tu ipi. Kajing kemen ba kajing em babam jukut ka ap yangi. Hadin kajing yap jongi nang ni nak perthai. Kajing kermen kadon hau tra Jisu ba dai tang haui. Bat ngidon kam ban yai syanya hau kumbo ong kani Jingrwai kanu thiang ban syanya hau bat ban pediang ka ketien puai ban nget haki kular jongu ban tebru bude utrai. Jisu menga syanya lok ba shisha ngala syam. Jisu kodor tang ha menga syanya skem. Kata kadiki mangidon kam ban le ban syanya hau tra Jisu namar ngi im haki jingele sudah ni ka pertai. Kijing shitam kiwan kijing kijing kerdu kiwan kinam sni kiwan kibon ki kiwan nak ni kijing em kujungi hanring idon kam banya syanya au Jisu kumbal keren ni kijing ruai bang akwa ngi jadi benjerwai ni kijing ruai ni kapor bat nganget bu blai un kata ya pi nginyarwai lang ni kijing ruai kan nu thiang ban syanya au Jisu ngakwa pi pen ruai tu kejaka ka pidon ruai lang bat nga ni kapor bat pi kwa ban duai ki mensim to piru duai ki mensim kujung pi ka manginang ruai ni kijing ruai tu ni ben ruai lang ni kijing ruai ni kapor. Katno thiang ban syanya hau bat ban piang kak tinbu ai ban ha kakular jong ban bude utra Jisu menga syanya lok bashi syangala shem Jisu kodor tang hami ngasya nyasken Katno thiang kalong ban syanya wa batu dasnam bako hang tangan lejui dan jinget bangan yo likum kayo Jisu menga syanya lok bashi syangala shem Jisu kodor tang hami ngasya nyasken hot katyan ban syanya hau nakapop banyolat im dakaba priang na ujisu jingsu
men ba jingim Jisu Jisu minga shanya lok ba shi shanga la shem Jisu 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 kodor tang hami ngashanya skem ngas ngosuk ngala banshanya Hu Jisu lok bakin sai ngate bru unlong lem badya haduba perthei kan wai Jisu Jisu minga shanya lok bashi shangala shem Jisu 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 kodor tang hami ngashanya skem tang hami ngashanya skem Kumbasispa san posnem menshua ladon kata kari Bible ka bakrau ba hapo ri wheels hadin ka jingpun ki ka jong mensim bakhut lami kita ki missionary bat kilawan syagini ki jaka ki jong ni support north east banyalap ya ke gospel ka asam hata kapor kali ka babuon ba ki tribe ki badang long kita ki tribe ki badang haka ki dang long ki badang dumba bat ki deiru ki ba penyap ya ki brio ka ba ki krai kali ki khot ki head hunters hagini ki jaka ki mama ba lawan ki missionary jong ke Baptist mission na kari Amerika banyalap ya ke gospel ya ke Khubor jong ke jingiet jong ke jingsuk bat ke jingkren ka badan hau Jisu Kris ngisung thu baha katu kapor umdan bapedyang subhaya ki namar kini ki brio kimpat itu eu Jisu Kris ti ladon wei missionary ani thu ipi ulala ban pen kalaya wei ubrio daga bor ke jong ublei lapen kalaya u ya ka lok jong u bat ki arngut ki khun jong u ke jingkala kristan jong u bat ka ying jong u ka pelong ki babun ki badon hakata ka snong ban kala kristan bat ban bot ya utra Jisu kani kala ja hapo Garu Hills kabalong ka asam hakatu kapor menta pada kadega Meghalaya ya kata ka jingkala ka jong ta ubreu latip da kata ka snong baro bat hangta ladon kita kinong sensyar ki bala phakot yaki la phakot yu ta ubreu bat ka ying jong u bat kila da dom si sayu u bau kala syakani ka jinget ka bathamai udon tonong sensyar bagi khot utau chief ulapha bakin lenno yu tra Jisu banum nget shu yu tra yu Jisu bakin len hakmat jong upat ba lim kumta ki haban mat ya ka jingyap bat ki hap kin penyap yaki hakmat jong topat ba hakata ka snong pitep nem kai ka baja da ka jingpen ki umen sim ba khu yu ta ubreu to breu bala sakot breu to bala sakem no angta da ka jingpen ki jong men sim ba khu ula ong ini kentien ngalakut jingmut ban but yu Jisu pitep kai ka baja
daga jingdom na marga jingpen utau breu utau nong sensyar utau chief hak taka jaka ulah hukum kita kinong siat renti ban siat do khnam ya kita ki khun chenrang jungu arngot pa siat no iti ki khun chenrang pa penyam no namar ba utau breu umlen yu jisu uang pen ban ngalakut jimut ban but yu jisu bat kat ba kita ki khun jungu kila kalon yap hata hamadan utau chief lo ong hatu menta menlan em ya ka jinget jong me menta meladu arngut ki khun mendu ya kalok jomeru hanrei utau breu ula jubab lada kiwei kimtere ngam marwei ngan but utau nong sensyar utau chief ula dom haru ta ba ula hukum mensiat ya kalok jungu bat hang tahi makaru kalayap lang ba kita ki khun menta ula keli khadu yu ula ong mentangan ayame sakawai kalat ba menlenno ya ka jinget ke jong me bat ya ujisu jong me hak khlemat ka bakhadu utau breu ula ong ini kintin ki bakhadu perthengan eno ya ding penangan ba ngan om paidin hang tahi la penyap lang no yu lembat kalok jung lembat ki khun jung arngot kalong kai ka basngosi ka basar kai ba ta kapor hanrei kai ka pajahadin kata da ka jingyap jong ki kamba kilaja utau chief uba hukum man penyap iki ulawa de ka jingsya lapen ki ya ka dok not ka jong bat kala pelong yu uba un keli balai kini ki breu ki hapan yap ki hapan but yu tau breu belong jisu ubala arajar tam snemen shwa ulawan sani ka perthai bat ubasa aru syakari ka bajengai ba Henrik don mat hauni jisu balai bagi hapan but yu wat ban yap kim tiang shu ba ulam mundur baka don ke ka bor ka baselendat jong ka jinget jong ki ka penyai ne bat ka penyang scam ki bat ula ong bat ngaru ngakwa ban mat ya ka jinget haka jingwat jong ula shem shisha yu jisu ba lapan benapat ba mauru ula day udang buat yu jisu hadin bu puat ba lo yo sngi kani nau tau chief nau tau nonsense sha jong ki baro kata kasnong kila nget yu jisu bat kila pediang yu bat kila kalalong ki kristan ya kani ka jingrwai ngalakut jingmut ban buat yu jisu lapen syong nong rim nagi kintien bakren khadu da unokseng ubriu ubadei na Garo Hills bat baro ngitip ke Garo Hills kadon po Meghalaya hi bat kani ka Jingrwai ka boong ngalakut jingmut ban bud jisu hakdin pareng ong I have decided to follow Jesus kadi ka Jingrwai balarwai ka perthai baro kawai bat kani ka Jingrwai ngimla ban mundur ba kami nangni nakastiet ka jongi kaba laja po Garo Hills lingba jong ni ubriu unokseng ula uklamlen yu jisu henrei upla yu jisu wala de ban yapru tieng wala ka yeng jong ka de ban yapru kim tieng hari ki pla yu tra jisu henrei lingba ka jingyap ka jong ka pen kelai ta ka snong barok wai bat kani ka Jingrwai ngalakut jingmut yu jisu lapen kelai ki babun ba om dei tang state jongi om dei tang po Garo Hills henrei lapen kela yaki babun ba hak perthai hi parok kawai bat ngakwa epi bapin le ya kawai ladadon na pren jong pi ki basnguthu bat ki batakwa sisha ban IT lot chutra jisu wala dei ban yam no nang ka perthai nang ta jong uru hot da ka bor ngi nomla hari umensim jong bleon ai bor ngi akwa IP bapin IT yala ka jong ka jing im show bat ujisu hi un ayapi
ya kata jingsuk un ayapi ya kabor ngakwa nginyali banerwai kan ke jingrwai ngalakut jengmut ban bu jisu compare ladang kan ka ngide ban ino ka perthairu mrilai ngin lej ban pai shoutra jisu nginyarwai lang ke jingrwai ban nginyarwai da jing shaman sem baro bala don pipi ko ban duai la pipi ko ban ruai lang ban ngah ni kapor ya ruai lang ban ngah ni kapor pensio sngo shisha ya ka jing kata ka jong play to nginyali banerwai kan kapor kan ka jingrwai Jingmut ban but yu Jisu ngalakut jingmut ban but yu Jisu ngalakut jingmut ban but yu Jisu nganong paidin kiwe lakim tre ngamal wengandu kiwe lakim tre ngamal lakim tre ngamal wengandut ngadom paidi pertengan ino yading penangan pertengan ino yading penangan ba pertengan ino yading penangan ba ngadom paidin pertengan ino yading penangan ba nyarwa bang ini jirwa sasisin nyarwa yang baro kibayo sngo hagan kapor pertengan ino yading penangan ba pertengan ino yading penangan pertengan ino yading penangan